Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOCAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef, hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. Ka Sacred Heart Girls Higher Secondary School kaba don ha Mawlai, ryngkat bad u Bah P T Sawkmie, MLA barim, ki la pynkup burom ïa lai ngut ki samla pule kiba la ïoh top 20 ha ki exam Secondary School Leaving Certificate kiba dang shu dep pynbna shen da ki MBOSE ha kine ki taïew ba la leit. Ki la pynkup burom ha ka sngi rakhe ka World Gratitude Day 2025 bad jong ka Mother Mazzarello's Fest ba la pynlong da ka Sacred Heart Girls Higher Secondary School ha phyllaw jong ka skul ha ka 13 tarik u Jymmang 2025. Kine ki lai ngut kiba la shah pynkup burom ki long ka Quincy Dora Syngkli kaba la ïoh ka kyrdan ba phra, ka Bameiaineh Kharwar kaba la poi ha ka kyrdan kaba 15, bad ka Daphila Sarah Syiemlieh kaba la ïoh ka kyrdan kaba 20, kiba la ïoh pdiang da ki memento ryngkat ka song pisa ba la ai da ka skul bad u Bah P T Sawkmie. La pyniphuh iphieng ïa kane ka sngi da ki jingrwai, jingshad bad ka skit na ki khynnah skul. Haba ai jingkren u Bah P T Sawkmie u la pynpaw ïa ka jingkmen ba u la ïoh ban ïadon lang ha kane ka program pynkup burom. Bad u la ong ba naduh ki por ba la leit u don ka jingïadei kaba jan bha bad kane ka skul na iwei principal sha kiwei pat. U la pynpaw ruh ba kane ka jingpynkup burom ka long ban ai mynsiem ïa ki samla pule ba kin ïai bteng ban leh bha ha ka jingpule jong ki bad ban pynshlur ruh ïa kiwei ba kin trei shitom ban pule tista ban pass bha kum kine ki lai ngut. Ha kane ka sngi la don lang ruh ka principal ka Sister Evelyn Joy Kympat, ki sister, ki nonghikai bad ki khynnah skul. Ïa ka World Gratitude Day la ju rakhe ha ka 26 tarik u Ïaïong, hynrei na ka jingkhlad noh u Kpa Bakhuid u Pope Francis la rakhe noh ha ka 13 tarik u Jymmang 2025. Since the school, since the Sacred Girls Higher Secondary School have secured about the position and rank, it is my duty to call a sister. It is my duty to even to meet with her and arrange about a small program from my side with the three rank holder along with the teacher and the student. You understand that my presence here today, I've only prepared for the three rank, for the A portion and two rank holder, a cash of rupees 5,000 each. And also, I prepare mementos for the three rank, for the position and three rank holder. Why I prepared for this? Very important in life. If somebody recognize, if I am a best singer, if I'm a best singer, if somebody appreciate me, if somebody recognize me, if somebody appreciate me, if somebody inspired me, if somebody support me, if somebody give me a good message, or somebody call me, I feel very much joy, that encouragement that I will improve, I will do much more better in future. In condition of giving this cash 5,000 along mementos to the three rank holder and position, it will encourage them. My three, my student, I'm sure not only three of you, yourself, three of you, you have been in a position. I know that the result of the 2025 Sacred Girls Higher Secondary School, you have get a good result. Many of you, you have passed from first division. I know from the sister, even looking from the internet. Some of you, you may just in the matters of a few marks, you reach in getting a rank or a position. Many of you, you have passed the result declared by MBOSE. Not only three, I'm sure many, many of the students who appear from the secondary school leaving certificate and higher secondary school leaving certificate, you have do well, and you have get through, and you come out successfully. I congratulate all the students who passed the secondary and higher secondary this year, 2025. God will bless you all, and I'm sure that this year you'll be in class 11. My appeal to all the students of the class 11, this is only one step of your journey, and I'm sure that you have to walk many miles, many miles in your life. What we expect, the sisters expect, the teachers expect, the non-teaching staff expect, all the teachers expect, we expect, all the students who have passed this year, you can do well in your future. Teachers, I would like to express my gratitude to you. Thank you so much. A teacher of Saikat Girls High Secondary School. Not only this year, the teacher, you have give a good teaching. Many years since inception of the school, I may say, because we are born from this side. We are born here at Mawlai. We know about the Saikat Girl, but we know since inception, Saikat Girl has become one of the good school here at Mawlai, in the city of Shillong, and also in the state as a whole. I wish the teachers will continue to give a good teaching in the days to come. I appeal to all the students before I wind up. I appeal to all the students of Saikat Girls High Secondary School. Now you have to take yourself a challenge. If three of our school, they secure position and rank, why not me? And I'm sure that especially those students who prepared for the class 10 this year, I expect my visit, my encouragement, my inspire. We're looking forward in year 2026, many will get from the Saikat Girls Higher Secondary School. And I'm sure that yourself, you have to sacrifice. You understand? Unless we sacrifice, we will not reach anything what we want. We have to sacrifice in life to be somebody in the future. I wish all the best for the student, especially prepare for the class 10 and class 10, and also for the class 12 this year. I look forward that next year you will get a good result. Once again, I wish all the best for the Saikat Girls High Secondary School. I wish all the best for the teachers, for the sister, for the teachers, non-teaching staff, for your hard work that you have been work for the school since inception till date. We look forward to do better in the days and the years to come. Thank you so much. God bless you all. We will also felicitate our 15th rank holder, Bame Yaine Kharwar. Bame Yaine Kharwar is the 15th rank holder in the SSLC examination. We have one more rank holder, she is Dapia Saras Imle, who secured the 20th position in the SSLC examination 2025. Dapia Saras Imle secured the 20th position. gratitude to God Almighty for all the wonders He had done through Saint Mary Dominica Mazzarello by singing the song we all know and that the song that we have sung many times, and that is We Clap Our Hands.